Projek na Surok Nirelbong Shillong Chatamabil ha West Jand Hills District kadang sakot hakaban pentraya ka namar kidon kidaw kejing kenu jing e da National Highway Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL. Kawai kadaw kabala kadaw daki officer ka NHIDCL kadai kejing bomyo Jaka ki kontraktor kakam kabadai hijong ka Sorkar Jylla bat ki wai pat kilong kejing penkenria ya ki pipe PHE ki pulse electric bat kejing Shim Jaka da katanat revenue na ki pipe ba. Ka NHIDCL ka penpau bakam don bor halor kini ki tanat Sorkar Jylla bat ka pentip bat don ru ki riu Shim kabu ni ki runar ki basyo ki nong bala ki batrai hakikam shna Surok. Kalau ong bawat ki pulet ki bat don ru ki hap ban supet kai bat kimla ban lei bat hakmat jong ki hi ki nong bala ki sya syo halor ka nong rim baki khen raya ki permit bat ki license na ki nong bala. Ki bor penyat ke NHIDCL ki la penpau baki don ki bor Sorkar kumta ki seng kim da dai ban pentrai kam ya ki an bat haka jing shisha bun na ki nong bala ki don ya ka license. Shu ki bor bahalor ke NHIDCL ki la kedo baka daw ka jing slam ka long baki kontraktor ki badai na ka Jylla kim Shim benta ne tep tandar ban sna ya ki Surok ni wat tang ban maramot ban bhaya ki Surok ru. Kila ong baka bala jiapan kalong baki kontraktor ki warna Assam bat ki wei ki Jylla ki mat jing e bat ki myo ya ka jing ya trai lang na ka Sorkar Jylla. Kila ong bala da dei ki bana ka Jylla ki don ki tilang bat ki Shim benta ka kam hi kan long ka bak hamsuk. Ki officer ki le thu bah ka shibanai ki don hadu nyo ne pratli ki jing ya lang bat ka Sorkar halor ka jing snai ka Surok Shillong-Dawki bat hamman ki jing ya lang ka NHIDCL ka ai kai phot ka Sorkar na ka benta ka jing bom yo Jaka ban penya khamat ya ka kam. Kila ong ki don bet artli ki jing ya kendu bat usembut menteri rangba ka Jylla ubadai pet ya katanat PWD roads uba prestun tensong banyak ran halor kini ki benta. Kumban chupan kan mau ka Joint Action Committee bakan thop ya ka Federation of Rewar mingi local darbar lem ki kan hon baki seng baper haka than haka khat nyau tarik ukula lengkot arja arpusaw kila tur syakmat ka office tray kam ka NHIDCL Regional Office Shillong ringkat ki plakat bandawa na ka corporation ban snapan bhano ya ka Surok na Shillong-Dawki. Kinoy alam kila penpau ka jing Khia ka bajur namar ka jing snew palat ka Surok penursla khamtam nadu ki benta ka siat bakon nong sherngam wa kadat hadu Dawki bat khamtam menta bala jan saus namru 4 la ban pendam nasiat bakon pat Dawki hakabaw ka Projek na Surok kampat sedang satya penban ka Surok ka bala don lupa kala long ka basok sat hadu kata hakaba ki kali ki habban syuksan habayat ni Kyrwoh kumju. Hadin ka jing kendu bat ki dekhot ke NHIDCL ke JAC kala dawa bau ba prestun tensong ude ban hiar nak Suki MLA lada kwa mentuklar ban sedang no ya ke jing snai ka Surok na Shillong-Dawki bat khamtam ya ka Surok nadu penursla ka bala sniu sabab palat. Kinoy alam kile ongru balada ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL kamla ban sedang no ya ka Surok hapo arposngi kin ujor no da ka public interest litigation ha Meghalaya High Court. Kuman syukro bau ba prestun tensong MLA ka penursla ulah kersa ni ka jing ki kinoy lam snong baka NHIDCL kalap mir tang mentuklar ban sedang ka kam kat bakim 4 poi sya ru. Tikane kadai ka warning lani ka jing mana na kani ka company bat ka Sorkar balada phimle ai ar phosngi nakalyang ka federation ka JSC ngimban si banlay ujorno sya ka Meghalaya High Court da ka PIL kata kadai ka may kiran da ka basay ngiyo i bana ka por MLA ri la khot yu ka company tengam tip ka jing sisa na ka jing ka bomday na mar ka jing kyong jong ki ong ba la syukular ban siang no banlay ai ngi bawat nakalyang uchiben star ukular hanrai kane ka jing kular ka jing kyong jong ki da ki bun kenta kamuan ra ayo usok ba bangi angnut kum ki paj ba nong Shillong City. You know, in fact, I have already called a meeting not less than 100 times with NHIDCL. Even me, from the government side, we are not happy with the way the functioning of the NHIDCL. Again, I will call and review meeting, and I'm so happy with this. The Senjuk Kirambashnong along with the NGOs and all, they came up and showed their protest. I think this is good. Even me, I support that because I've seen these people. Their style of functioning is totally different, and I've seen that even recently in Assam, a lot of complaint came in from the public. The way the style of functioning of NHIDCL is. Halor kanik NHIDCL kalaong baki nong snong hi kidai ban yai sha namar ki kam kila don ha ka benta ban sedang no eka kila ong ru baka jing pendap kan simpor namar ka kam ka sedang da ka jing thap tandar
Kilaong baka work order na kabenta ka package 2. Ladapan ay benai baladam bat kan simpor si benai bau kontraktor un penbiang ya kikor kibor bat kiwe kijing don kam. Ka corporation kalau ong ru bakam long ka bayaha ban ong bakam don gajing sngo ya kipat ba kathan bat kalau benrap balada jia balayo Jaka ban sna Surok kanom than ban pendap ya kikam. Kani ko Surok lapia haki santali ki package bakentop na relbong sa melim marbanyang haka package 1 na melim marbanyang sa walengkat haka package 2 na walengkat sa siat bakon kentop ke Surok bypass penursla haka package 3 na siat bakon sa im haka package 4 bat na im sa tamabil hadauki haka package 5. Shushu ke NHIDCL kalaong. But nakajing persya kipat ba ya kajing penbait line ni Surok. Lani ke alignment nakipenta ke penursla bypass kumta 4 la ban pendap ya ka. Nakaba benrap ru baka ya kran borobor bat ke Sorkar Jylla halor kani. Kat kum ke NHIDCL laong ba wat la lapia ya ke Surok ban pentrai hakisan benta henry lamang tingkat tang sauteli klam da Kenya ke bypass penursla.